Ki khubor ka bate se TV. Pindon kam da ka Mahindra Powerwall India's #1 generator. Pinlat ka khuslai lahamiet neshai. Spare parts but service ru pinyo klem jing khuslai. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Kajing theng kali ha apa Shillong kelapin so sat bat pinsertong yeki pajba na marba kani kajing theng kali kamdei ka batang shisian arsian hendrei ka dei ka ba man la kasngi la ka dei minsngi ne min mir ru kumju kumta ha kasngi hat majai ka senjung kinong senshar shnang apa Shillong ki bot penya district ki pulen bat ki ba mi khman ya ka NHIDCL kila le jurip kumno men pelai lentino shipor khnang man lai kani kajing theng kali kani kajing jurip kalong ban pet da kinu kilat kilenti kiban la ban le ban weng no shipor ya kajing theng kali पेडेस्ट्रियन के लिए भी रास्ता बना उधर में और वो पूरा रिपेयर और हम लोग हर महीना में इंस्पेक्शन ऐसा करेगा मॉनिटरिंग करता आपका प्रॉब्लम जो बताया ना एसपी साहब ने इधर में वो लोग कल मीटिंग होगा एसपी के साथ आपका जो मटेरियल है जो इधर है वो जाके रेटिफाई भी करेगा आर्मी के साथ जो आपका पाइप इधर में हम ऑलरेडी आपको भेज दिया है वो उन लोग की तरफ से जल्दी परमिशन दो निकालने के लिए उन लोग खुद निकालना पड़ेगा। एक्चुअली सर वो भी कोऑपरेट कर रहे हैं सर एक बार में जमीन नहीं दिया तो सर आर्मी क्या है नेशनल सिक्योरिटी का बात है इसलिए हम लोग बहुत प्रेशर नहीं करेंगे बट वो लोग कोऑपरेट कर रहे हैं हम भी रिक्वेस्ट कर रहे हैं ना उसको ये अटक गया क्योंकि वो पाइप नहीं वो लोग कोऑपरेट कर रहे हैं ऐसा नहीं है सर कोऑपरेट हर जगह से कोऑपरेशन है Nyawan mutasni ngidon rengkat lang bat kisunjuk kirang ba asnong bat ngidon lang ki officials ki bawan lang naka PHC ki NHIDCL naliang office yung block development officer milim iwan ban jurip ya kini ka surok ba puntray menta lingpa ki NHIDCL te ladon kaktu kan ni ki jingujor nakaliang kasnong bat ki jingya ba ki syam maki
kalor kani ka jing putre jong kani ka surok te mene ngila nia sedang kedai beje kani ka jing juruk ngila poiswa hampe ha ka tika bridge Sherpi hadin tapat ngila wan sa lumoba ngi poipat sa 101 area hadin 101 area pat ni wan hadu kani ka point mentah te ngila lap kibun katu kani ki issues ba nakaliang NHIDCL ba ki officials kila kular ba ki pendap kamtam ban resolve ki issues ba ki kisam ki paj ba kawi kalong ba kala khamnya kamtam ru bangi pej ba ki traffic kala pentut ya kajing ya iki kali badru kala wanra ya kajing ya iki paj ba ki bunsin ba kisam jing ya lara kile shillong lan kile kinu ki jing tre jong ki kisam simpor ba ni tang na kadaw ba khamnya ka surok badru ba kebun palat ke traffic mutasi nilai wan nilai don rekat lang berkisnong tengah ingu iborok ki nongkit kam jeng kesnong ki bela don rekat lang bangi te mengi ngila kerpat yo NHIDCL batu ngila request ba udi pen kloy ban pentrei kam ya kene ka surok kenang ba kan wanra ya ka kajing mentoi ki pait ba o kidon kalian ke NHIDCL su kibun ki issues ba makiru ki syam kibun ki challenges ki problems tingiru na liang jengi ngi kloy ban penyerap lagi, penai kanu cooperation lah ni kajing terikam lang bagi don kap. Kum ka senjuk jong kilang kam jong ka rabas dong jong opor silong. Ka ba da ka mensim ka ba snokia. Ka meeting ka ba ngila dep longshen bat ngila pentemai kinong kam jong ka senjuk. Ti ka isu ka baning kongdu ka ba ngila sim kalong ban kendu ya deputy commissioner jong ka East Coast Hills Menin bangin lek rabon ki isu ke bedai bakatan jong ka poslong henry ke isu ke ba ningkong du ke bakata ingi kalong ka jing sakun ne jing deng kali ka belalong siapa pelat ka ba ngi kum ki longsong snong jong ka than ngimla syu ban pediang ne ban sus ngap te ka meeting menin ngilayo ban ya kendu lang ka jing don lang jong kinang ba snong baro kinang kit kam jong ka senjung ka police department bat kamtam ya ka NHIDCL ki ba pentrei ka ni ka project bat kumbala batai i video jengi ba nilayo ban mon inspect mene hang dia po jeki Sherpi bat ngila pensngau ya ka NHIDCL ba kajing sedang jong ka traffic jam hapo upper slong kade kajing slow jong ka traffic hapo jeki Sherpi kamdei ba kadang sna ya ka side bridge ndrei kani kajing deng kali kala dei mentala katu kani penai bat ngila pensngau ba hagi ba kani ya kade ka bangimla men pediang namar ba ka kam kalong ka basuki sebab pala kajing tre jongki kalong kabam dabiang hadu kata bangila wan page di khidmat la jong mene bat nakaliang jong kiru kila kubur hi namal bakimla ben pendap yang ni project kumba kila kular den rai pat kumbala pensai video ngilayo apa bania selok batki bat kila pensngau ye jing aba mangi nakaliang kesenjuk bat ngila kular mangi tre lang batki bat la dong kam kajing jarap ngilang ke bakloy bania rap lagi den rai mene ngilayo pat ban pensngau ye ki ba jadi ban pendap lo syawat buat ban repair ya ketika stretch yang dia Sherpi hadu ang ni halai mer ang ni berdeso kenang bakat traffic kan long ka bakam kloy bat kesrok kan bah bat kibrio gelak ban yai namar lengi cross ya ka lubong ni bagian let jingnet sesor men step por pra kendai spo buje tang sulit yang tu khmat kesrok kala kloy na poi spo MES Anjali Pom gari kana kala kham kloy ke traffic kan rehang ni pen pej menta la hadwe bujero ka traffic jam kadang don ba hang ni srok kalong ka ge jing ya ki nong snong jong bani ka than bat juwe ki isu pat kamala batai video kedai ba ki line department ki badon hang ni nak kaliang PHE nak kaliang traffic ro kila kular bakin persan ya ni ka jimpen stat ya ni kam hang ni apa than jongi bat yang ai kublai sha video EDC ki department traffic police bat khamtam ki para nak kam jong kesenjuk bagi lai plat por hang ni report mangi don kada jing sngo kya hamin sem bani ba ki nong snong jongi hang ni kin hamat ya ni ka traffic jam man kesni. From the hills of the east, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.